Habaduna ka jing tep ha ka no ka benta bon sien ka lambat sa ka jing jot bat ka ni kala ja halor ka wei ka kan hon ka bala let ban pen lamwer ban pen kiwen bat pen lengo e ki bors nong jong ka wei ka snong ka bahap apo Riboy district kani ka kan hon ka dei ka bala let ban kam long nong senchar snong klem ka jing ya lingba ka lenti ka badai hado ka bala pen long pat ya ki nong senchar snong ban pen i sendon da ki duler ki sanat ban pen shisha bagi don ka hok halor ki kam senchar snong kani ka jingjia khiwin kala jia ha ka wei ka snong ka bla tip kum ka nong rem nong la daw Riboy district ha ka bala mi ka jingkam na ka wei ka kun hon jong ba Constantine Lingdo ubala kam bau de chairman jong snong pat uba wan pendap hi lapang kumu general secretary kita ki arngot ki rangba ki belakam kum ki clear nong senchar snong ki la let ban mudoi saka office usm ka hima meliam da ka sithi ujor persya yo ba cardio slingdo ubade rangba snong ka nong rem nong la daw ka ba ha ka te ka jing mudoi ki la ken no persya bau ba cardio slingdo uklam ai ka report tre kam jong ka dor ba snong ha ka jing lang pat ba ka bala pen long ha ka khat nyo tare ujil leo arja apply bat sakawai ka jing ken no ka long halo ka jing bam pen thamai ya ka sanat rangba snong ka bari ban pen thamai hamman la ka shisnam kat kum gajing tho ka bala pen mi na ka office usm hima menlim kala yitho bahlor ka te gajing mudoi jong ba Constantine Lingdo ba wan pendap hi lapang persya yo ba cardios Lingdo na kalyang ka office jong usm ka hima menlim kala khot hajer ya boro ar liang mamla ha ka khatwai tarik unaitung arja arpulai ban bishar nya halor ka te gajing ujor la ka long ka basisha ne ka bam shisha kabaha katay ka jing bisha na kalyang ba cardios Lingdo haba pensai halor kite ki jing keno ki bala kdo ya sithi mudoi persai u ula kentat mardor ya kite ki jing keno kabakat kum bala kdo ha kate ki jing tho jongs em hima menlem u ba cardios haba pensai halor kite ki jing sa keno ule thu bah ka jing sisa na kalyang ka jong u ula dap ban pen khria ik report trekam jong ka dor basnong kabala thmu ban ai ha kate ki jing lang pat ba kata ha ka khat nyau tare ujil leo arja arpulai kabahaswa ban ai ka report trekam la penlong swa da ka jing kran yaki agenda habaya day bat ki kampen roy hakas nong bat ki wei kumba ka julong mahaman la ka jingya lang pat ba haswa ban ai ka report trekam jong ka snong henry na kalyang kite ki nong mudoi ki la persya ban ya kran ki agenda ki bala bu ban kran haswa ka report trekam bat ki la dawa ban kran bat ban ai bet tek tang ya ka report trekam jong ka dorbas nong bat kumta kalami ka jingya kulmar bat kala penlong no ka jingthmu ban ai ka report trekam jong snong par habaya day pat bar kajing kenok kajing bam pen thamai ka sanat rang ba snong kat kum kate kajing tho ula pen shai da ka bole thu baya kajing pen thamai ka sanat ka day ban long bai tang ha ka rai jo ka executive committee jong dorbar snong om ha kajing lang pat ba ha ka ba ka te ka day kat kum ka rai dorbar ka bala pen mi house nam arjar khat nyo ban ka liang jong u ula buat renti kat kum ka te ka rai arjar khat nyo hadin ban kalyang ka office usm hima menliem kala dap ban bishar pnya kala kentat ya kajing mudoi jong ba Constantine Lingdo bat uba wan pendap hi lapang bala pen kesan bat pen scam yo ba cardios Lingdo kumurang ba snong bapura jong kan nong rem nong ladaw ka ba ya ka te jing pen scam la pen mi lingba da kajing tho na ka office usm ka hima menliem bat la hukum ru ya ki te ki nong mudoi bikin bot renti bat ban ai kajing tre lang bat ka dor bar snong ni da kalia ka senglong kemi ni dap da kajing sno khia bat da kajing sno lengo hadin ba kat kum gajing siam jungi kat kum gajing tip jungi ka ba hadu mentahi ni dam tip ba dei iba karbius Lingdo kum uba dei ramba snong jongga nungrim nong adaw te hadin bangila yo i to media ni dap gajing senglongo na kaliang jungi ka senglong kumi baka ja kum tu bat ni yo i na kaliang jong ka media na ulat pathai kubor bagi penpau yo kum gitu gi jing sneo gi jongki te na kaliang jungi nidap da kajing sneo lemo te nakaliang jungi kerpat syaki tu ki rangba bat syau tu no pathai kubor ubala ay kani kubor kumun siong no la dong ka kubor lamler ka bakta eki pat ba anong syong snong bat ben ki win ya ka snong ka thau namar ba don bun ki wei pat ki bastu bakla hadu menta kum jing siam jungi ki ba ong ba nim don rangba snong syu da ka jing kren jong tu bakam sherman ya ladi ba o Constantine Lingdo te ni dap da ka jing sneo lengo bat ka jing sneo o sneo jaburam na kaliang ka snong ka thau te ni na kaliang ka senglong mi te hadu menta kani clip mat ni dang tip hi ba de ba karbius ba ilong i rangba snong apo jong ka snong no rim no ladaw jungi namar bakat kum gajing tip penya ga jongi om bangi kersian yano hindrai ni la tip penya ba nakaliang jong kaying jong em hima menlem ru kila ai ka sarnot ka babyang na bantai ba karbios ha gajing jit ya iru ka artarik u benai ba ar jong ar jar ar ku ar
ngiru ngidon bentalang ha kaban jit ya orang bachnong wat ada ngimla ban jit lang henry ngi don bentalang bat ngitip lang ya kata kaban ilayo orang bachnong bat katem ke jong i ka de du ara jara pesan Senong, kebayang ni senong ngintip. Ya, atau kaliang apa mi atau kaliang kam kita di kirim senong. Pada kam siapa, kami merugi lanut siapa kam. Kita tu kam di kalong pa, lese ke papan keta, lene ke papan dek, ke papan wet yang ini pa nong senong, ngi nong senong. But gaya ka bang ngitip menta de ngitip iu ba karbius lengdo e bode ko ba snong pala jet tena liang i jungi u ki nong snong de ni skeni ba ni pen skem iu ba karbius bode i ko ba snong ngi ba baro sikta ba pet ba khmi ngi snong thau kan hadu menta don ki anut kita kiramba o Konstantin lengdo ba do wan dat hilapang ba kilakam ba kita di snong Hending pensyai pacungpi, baka jikam cungki kim donorim ero, namar hadu mentah kasnat ka dan don berengah, baka tipu badaliang musim lapan, kai pendono esna jonga, hendai unaya penskem, ya kasnat hadin balami ke cungcor badaliang cungki liang persya, kibalo jor persya enga, badaliang musim ladet bad bisyar, bad lo ai ya ka hukum. Bat ada pengkesan yang baru pensyairu hak hukum ba kacing ujur sungki kelong bom donorim bar ka cukup poro ngap merbasno ngap tepat ya ki pradon ba berkhoj ba nanesh kman ba di ban ain ka jintrelang namta kajing bit jing pha kajing syar kadar pos sang betau kila ba kendo matmat bernga ban panjing sai bat pila ro ban ujor saki bahalor nalor jong kasnong ladon ka right adon ka hima de makiken bala bisar ban ay karai lagata ka jingpi ke jung ujor ka de ko ba bakla ni ka balai ada ka baklaro kin sa pensai pi bat lada ka deru kin sa amin sim pi ndai bersupat ndai bansu ya that sikila pada kebor kalau ka ai ke jing buram penban ya ka reti cha jong ka bri nyur trap ba kham tam e snong thaw he bergoi ba kumul e he ni social media bun ji cha kan tho ya ka jing pemi ku khbor habri kum gini ki khap kum gini khbor ku ram ku snong hoj wala snong kam don ganol ji ku ram ndek sudon tang ke jing ujor sagi sim hajin sa dikata ka di bakliar bha ba kam don ganol ga jing klumar ba snong ndek ka don tang ga jing ujor na ki liang ki ba kwa ujor baki lak ka jepla zonga te ha baku kedoga jor kamut bagi tak la degino pnesno habadan no jor kamut bangla do ne yasana ndre habadan ka jor kandor ga jimisha bat ka kino misar hi kin sa shim yagarai bayno perksan halo ka tangisa ujor